Jingi khi chung ba Adelbert Nongrum, MLA ka khun Nyutrap National Awakening Movement na not slong. Bandawa anak sorkar, ban penorlong no mardor ya sandli gimat jingdawa, haswa ka jerukhi dap san pos nem gajala, menta klanang yo shushu ik cingkershan, nakiseng balang, bat kumcuru kirushimen. Tamekle Indigenous People's Front, menta ka jan miet ka kanai trik kula lengkot arjar puar, hapok jingalam ju ba aibor yaw pnyau, klalej ban ajing kershan ya kini jingi khi ba Adelbert, namar ka cing suwe hap ik cingdawa, dak ba ong ba kidegi ba syong nungrem, bat kibalong ka cing mentoy, nam tak pajba jong jalahi berokaway. Lanyar begini i bangin yo nomi khmat ba kumni sang melarang ba ban mi khmat na kabanta ban keren ni ban pau i sya ka sarkar ban pau i sya jai benrio ba kala don kam na kabanta ban lei ha ka be dei na kabanta ki babun ki isu jong jai benrio ti hangni ka i ba adalbat ki dan santli ki isu ki ba i kwa ba ka government kan pentri kam no hoi nakaliang government kala ya sakmat kabiri ba ka bordar ba giwe tenri kum kalong mentang i kum ba kadai ta jing bi pai ba te ka jing bi jungki kalong ba onda haba la jan ka election kalong ba kisim khia gini ki issue tenri nda lakur ka election kalong ba kiskat no jar te lada don bakhi baksar ba kum ni nakamenta ba ka government kan pentri kawan pentri kami kini ki mat jingdawa kamtam nakamenta ki jingmento jong kasti borokoi hendrei kai kami sosi kalong ba kini ki politician ni ki belong ki minister bat ki ba di ki MLA jong kani ka sarkar ka pementa ki ong penbani ba adalbat bi le politics ngamtip ba i tai ba adalbat i le politics ha kanu kom hendrei ka ba pau syai kedar kalong ba nakaliang jungi kum ki sang malang ki betre nam ta ka bah kamian jong ka jai bendri jong ka state jungi hang ni kalong ba ngi ba ile ka badai leg bede tam ka de hlor kani nong rim ka ba nakaliang jong ka sang jungi ngiwan hang ni khmat jong fi ba phinya pentim ba nakaliang jong ka Meghalaya Indigenous People Front ka MIPF hang ni ngiwan ban a jing kersyan ka barat ba ye iba adalbat bat ba ngada kerpat juru ya kipait ba nang ta kumju ki parasang bahalang kiba saya kadang barabor ki isu kabayadai bat kimat jingdawa ki badan khmat jongki ki badai ki ju ki jingdawa le se kinyawan ban ai langka tiga kamon tiga diang ka jingkersan ibadal ban khnang baka sarkar kan piskor ba kan simkhia ban pentri kamno ya kini kimat jingdawa ngam suthu ya kai ka ba u deputy chief minister jungi ukran yi ki kitien khlung khna kabale si numdon kiban pediang komite kentien kamut ayu kaba indong ba kalong politics namaria kai kaba iba adalbat isim ni gini gila de ki pending isu ki bla slap ma kaba kum ke jai bendri ngila dong kam kerki tengas ngo ba nga azingmut yu deputy chief minister badan buram jungi ba umdei ban ken do thala ya kani ka jing dawa nakaliang jungi ba adalbat ban pentri kam no ikini ki mat ki jingdawa nakamenta ki jingmento jong jem rio hendri di ban aimen sim bat le si lara nakaliang sarkar ka simkhia kani kam don jing ai ban penon kami kani te nga kenturu mdei tang yu deputy chief minister bat hiwi minister bakin simkhia nakamenta panora ikini ki mat kiba yadai nakamenta ka state jungi bat ki jingmento nakamenta ka jai bendri jungi uba tarses molot urang ba anak than mairang ubadai ru uwei bula yang persya jori cingra khidap arsan snem gejala mendak kenti ulawan man ai kecing kersian bapura ya kadi kecing khi uba adalbat ili bon kecing employment problem kane kade ka bala sateng deki pau snem mensua te mdei tang kane ka sarkar ka bamenta ka ba ya kendu jing kumno ban thau ki an ban wengi kini kecing university nrei ka bangamut ban ongkolong ba ngidon riu phongut ki nomi khmat ki badai ki khot jong kodor ba thau an lada kini kin ripungut ki shna ki wanra ka wei ka idea man ka snem tang ka wei ngam ong sibon ki wara tang ka wei ka idea man ka snem kamut ha ka snem ngin jendalayo ripu tuli ki an ha ka san po snem ngin yo lai hajar tuli ki an ten rei kum bakalong hadu menta ngim don ka no ka an ka basingan ye kari ka jet ngila klalong ki nong wei hala ka jongkari ka kalau ngila klalong ki brio ki barit pan hala ka jongkari habakai ya ka population jong selong naka arpo khandailak ka population jong selong ngidon tang khandailak ki khasi arpolak ki dei ki weipat ki jai banri te sa ei ngingin perkhat
bangin he ngin san dan ingin syong ngin sa hakis nem ke bangun ngidon hang ne mentam dei ban persya ke sokar nrei ban ai jingmut ke sokar ke ei ke babha bangila man le san phau tu ligis nem ngisngole rain la dang ngimpat don ban ai ke babha ya ki khon ki ti jungi hadian habot ngim persya ya ke jing rakhe namar wei bangila yo ya ke state ngidon ya ka iki historical records mo ba ya ke state jungi la ai ha ka arfu ite kunai january jong snem khat ndai spanyu fuar habala khayu khon ngide ban rakhe ke jing dap snem khon nrei rangkat ngi haban hikayu khon kumno ban he kumno ban san ngi haban ai ki babha ki khon jungi ndai bangin sura khe dap snem klem da ai ki khon jungi te kam don jingmut ban ong bangin rakhe ke jing dap san pho snem jong khon jungi la dau khon jungi tang ban tho ar umpat nang tang ban phong ka jan kene umpat nang tang ban khot mai khot par umpat nang te kata ka de ka jing sngo sa not jungi ya kene ka karta jong ka jela